Hakini ka por nga ay no e ya Jesus Christ ubolong ublay ujo nga ubolong try ujo nga ubolong ru unong panem ujo nga anget mapi ba gayeng ka jong pi pidan hapdeng kamet kabakot kabakya shua bangan kren ni gani kamat agani po nga ay kablay pi baro ki viewers ki balapet ki kubor nang tagi jihikay plus ngap ngas ngau ngue yaki comments ki jong pi ki badan akor dan ru ki ba hoy ki ba kham and liat nang kapdian ni kita ru kam nilai kum pastor kublai shibo ni pi kermen ba kani ka channel kan long ka jingger khu ye ki ba bon but kan long jingger khu ye pi ki ba ngap but ya samlam shaki way nang magata ka jingshi shaw Chris kan poi shakaleng kari agajat menriu ka jongi but ngai kublai sa isi ni pi baro kerteng ka jamu Jesus Christ bahadin mengalap like ka tu video ka bedai but ka jingsha peniap jong Shirley Kirk but ka e ka jikpen kenmau na ka benda jongi ki bangai ka poka jela ka jongi dan sibun ba ki message ki bangamla ban pulilut ngamla ban jubab lut ni ka ka message ka bakta bahaya nga bagani ka message hagat hapo ka comment section na shim ya ka nga tho na makalong ka bilang kamban address but nga address lang bagani ka recording nga kan poy siya ito iba but kan poy siya baro ki subscribers ki viewers kan share gani ka kuboro siya gibon kay ka ba ini iba ito ka message hangahi ngamong bakalong ka bakla mereka long ka baday wala ka long ka ba mo Henry nga puli bahapat ikajing tho jong i mas ngaw kalong ka baday ningkong nga nangot ka kam dudang kam ay nga bangan juba ba kabug ka message namar ba kalong kum ni syuhe stang kating am na ni kan kam da perkhat beter mo ya nang apuli pat cepo ikini ka message joni ba kumunong syarai nga sangaw baday ban juba ikini bat ngamong ba kalong babakala ba kalong ka baday tang ba ngan juba ikini ka jingkli kanang ba kani ka kubor kan poy sa gibabon baik ka message ka comment jong iya to comment sa kalong komni bun ki pastor ki nongelap ha kini kisngi ha ki rikasi jong i kim not ban krenia ka jingsha kata kalong kabaday ngan sepet kimat kita cibung ki factors balai kalong komni kat ni kimi kinong di drugs kinong di met ki officer bamsap kinong sensar bamhok kikam auria kisya ngap kalong kabaday nam ang kalong babakla tang siyo pisa kilas ngap nuksa wan raspa kiruspa ki officer bamsap kiruspa syukor kinong sensartu kiyakmen palat kimnut ban keli piyo na kloy kilat heb sapla balang betang ni ka jingli ka ba ala note down hagani ka sla copy kanang bangan yo ban pensai ya gani ka comment jong kalong ka bade pag ka jingli kalong balay babun ki pastor kinong yalap hakin kisngi hakarika sige jongi kimnot ban kren ya ka jingshisha kadai ka jingli ba ka jingtho ka bade nga appreciate ya piba but befidot ban tho kumni hapo ka comment section ngamong kalong babakla kalong ka baday ban pensay ya kata ka jingtho jong pi ngadon katu kat ni kimat nagakatien ka jang balay ba kalong kumni ikidong syarai ha ka jalla ka jongi ka bening ko makwa ban ong pi kadai ka jing shepting ya ubriu ha ka jaka ka ban shepting ya ublay kata ka point ka bening ko fear of men rather than fear of God ka jing shepting ya ubriu ban ya ka ba shepting ya ublay di pastor kabasungsi bon ba anong ifi ka bangi kendo ka jela ka jungi pada bangi yo ka bakom kini comment kamot pat ki pat ba ro ki iya kani da say bon ki bang comment ni ka kom ni ren ngate ba ki pat ba ka jela ki so pa ye kini ki baro di pastor kila khams ngo worry ha ka bedei bat ubrio bat ki brio ba chapang ki brio ban ya ka ktien ka jang blai ila kham shetin ye kibreu ban
ia ka ba shep tieng yu ble kila kham so long concern la worry sya phang ki brio ban ye ka tien ka jong ble probo kalong ka ba ar pendai ka ba ong pi yo nga kong pastor nga iet ki para ba nga iet ki para men sim den makadang hi kai nge la kamut pat nga iet ye ki palat ban yu ble nga shep tieng ye ki palat ban yu ble nga kalong worry ye ki palat ban hadu bangan kerdem ka tien ka jong ble ngam kwa bangan long kom ta ka probo kalong ka ba ar pendai ka ba ar posan kalong kong kom ni ka jing shep tieng yu bre ka wan lam ye ka jing riam Dejar ba shania how try un subscam ka jing shep tieng yu bre ka wan lam ya ka jing riam pakai de jing shep tieng yu bre ban ka ba shep tieng yu ble ban ye ka tien ka jong ble ka pelong ni kinong sharai haga jaka bakin kren ni ka jing shisha haga jaka bakin ying scam maka tien ka jong ble haga jaka bakin bat scam ye ka buram ukris ban ye kata ka buram jong ubriu ka jing shep tieng yu ubriu ban ye ka ba shep tieng yu ble bakini ki baro ka pelong ni kinong sharai ban avoid ban kiar ban offend ye ki brio mukwaso ban offend ni ki brio kan kubor tieng yo ba daken komni wala kitip kalong ka badai yo ka offend ye nori no wong Martin Luther la ka kubor ka bangikran ka offend ni ki basngam laban de ba ka kubor ka jingkam de ka kubor ka basisha kita paya ka ministry jong Jesus ka ministry jong apostles ka early church bon si ka kubor ka offend but de ka daw di Farisi kita should yo Jesus Christ hado baki dah kuat ban penyapat penjat yo surely ke nama bukren ni ke jing shisha address ki LGBTQ homosexual abortion ki mat beri dah kuat ban penjat baki yo kiyo ya kaya ke baki kuat nama ki pastor kinong sarai kila shep tieng yu brio ban yau blay kila kamlong wari ye ki brio ban ye ka tien ka jong blay haka jaka ye ka bakin kren ye ka jing sha ken yang scam ka tien ka jong blay ka pelong ye bikin avoid ban offend ye ki bahang ni kawan ra ye ka jing jot ka bokra pi ki tieng yo ki du ye kata ka popularity ki tieng yo du tulop tieng yo syabe balang tieng yo pet ki brio namba ba kren ni ka jisha baba avoid yo do ikini ki baro ki tieng yo sha tep pop hatok yo sha set jail baba avoid bon offend la kalong ki bahapo la kalong ki basaba so khang khop ya ka sintor ka jongki wala bagyo ban kren ya ka jisha Andrew Paul open kan mau yang ini nak ketien ka jong blay nak Galatia kalong ka benengkong ka dekat ka basipo ka bangan puli nak benta jong fi ni nama ratu mentang abho ikibriu ni yau blay lada ngawat ya ka ban penso bai ikibriu lada ngadang penso bai ikibriu ngam simlong usakri uprai kalau markong pong kinong sarai ni giski kambun hindi ta mga bagipay ba man ta ki sutu ikini ba bun kibrio kinong cara ki bo ay ki nama ba ki bo ay kibrio avoid ban kren ni kajing sisa avoid ban kren ki jayo ba ka offend ya nori no yo ki du nong na kata kajing kren kajing so ngap ja kerdem ya ka bible kerdem ya ka buram kris kerdem ya kajing sisa pada hang ni kebohong ini ba Balebon ki pastor bagi dang ngelap hakari kasi ke jumi kim note ban kren ni ke jinsha kata ka di kadaw ka penyengkong fear of men rather than fear of God ki ba syep tiang ye ki bro no fit dalay ke dum kren ni ke jinsha dalay no fit dalay shispa na kasi spa ke dum kren ki ba perkhat ka borom ka jungki ban ni ka borom ukres ki ba perkhat ia ka nam ka jungki ban ni ka ktien ka jong oblay ka ba perkhat ka ba ki kwat ban pensu bai ki bri ban ni ka ba kren ni ka jinsha ka ktien ka jba kini ki bri ke dum kren dalay ka jinsha saya kemat ka bengkong kabar kadai naman pakim don nong rim poorly grounded haka ktien ka jong oblay
poorly grounded. Ay kendu sa kanong Israel sa kibam don jing tip ay kakitin ka jang oblay. Kali ki naga Bible bapli sons nei ba kim don idea kim don ground ni ay ka truth jang kakitin ka jang oblay. Let puli ruha ki jaka puli ka jaga ba ni kai bahai gidi ba puli kanang magilong kinong syarag ba biang ka balang wanra man mani ki theology kiba mar khong pong ya kakitin ka jang oblay. Kiba Persia kiba rival le kakitin ka jang oblay. Don ro kiba sulong pastor kiba sulong la kalong hi. Ndon ka propota ning iki. Kung no kengin handle liki situation na kapalang, kung no ngin handle lika truth, kung no ngin kren lika truth, kung no ngin handle liki jing kiba syabar ka kapalang. Kim don lika clarity. Kaya ka ba siya ka pop, kaya siya ba ka basniyo. Teng hadu ba ya ka basniyo lawan ra. Hapo ka jing syukuri. Lapadiang so ba ka jing syukuri. Kim don lika clarity. Along if you claim ka strong theology, ka jingi kai ka bade, ka ki sound doctrine, ka jingalap, kan long ka ba pair. Preaching, kan long ka ba pair. Pastoring, kan long ka ba pair. Kanam long shu Christ-centered aga jing sikri. Kan kalalong kay man-centered. Badai hang ni, ki jing baman, kidang spek, nadukot yung mani. Kakta siki individuals, kakta siki long sem, kakta siya ka imlang kasalang. Hadu kung baong ini iba kadai siya ken babuon kinong sensya kadai giba ark bamsap suda. Magide kito giba siya nga po kay giba ay pisa bamnul mo ang yaki. Kadang gajing yo no. Kadang giba giba ruspa kabay ni iba yung kadang siya ken kadang giba ruspa pag balang dagi im kiya kile gumno na ada kitieng yo makimino kadang gajun nong kraw. Daw yolok sa pangurok sa nabay. Maka nang gajing yun. Kini kimde kinong saray ke buang mujarab ya. Kini kinong saray ke bapen kenang gila di. Om ban saray kilang rod. Kijong tra. Kadang gabay nong nagabanta jong. Kiba denol ka daw. Bangin ro bang krani gajing siya. Ngilong poorly grounded. Mano balaman David ya Charlie Kirk haki issue juga LGBTQ halas ben nomor wala usnya maka tinggal jumlah kiwi issue. Bamlaban dibir badu hab dia pem. Munu balaban dibir bu Jesus Christ. Munu balaban dibir bu po. Habam yo lat wat daw em bakenun penjot. Ya ka jing ki. Habang ilang poorly grounded agak tinggi jong oblay. Nyimnot ban keren. Namar lagi keren. Nginam laban jubak bilang. Subhabas ngap daw. Babas ngap no. Bakum ta ke jing sekri ke jong ilong shallow. Kim long strong, kim long Christ centered. Dali. Wala da pim lang baju bab lon yang dia keting ka jo keren ni ka e ka baga Bible ka ong keren ka ong Yohanes ng Pembaptis kadi ka pop ka bit ya me ban yo ya ka lok para jo me Ukren ya usim Ukren ya Herod ka bit ya me chief minister jong ka Meghalaya ne u primer so kan dia ban le ya ka bagong gani nani Wembley nani urang basnong nani u pastor nani u padal urang ba balang ulam dei su we Kebaar poorly grounded aga Bible. Kabalay balikin mo bang kren ni kajing siya. Kada nama bagi syektiin ya kajing siya pensitombe. Kabaw Paul ong kita kiba kuaban improve lay siya kakren kong inong saray. Mo kren yu Timothy kini belong la kloy kiba kuaban improve lay na kanta kren zaman la kloy ban siya pensitom ben. Ban siya kan tho wat ban siya pen ya bro. Ada ki nong saray siya kilong gibaslur ban keren persya ya ka evil ya ka jing baman ya ka jing snew la kalong hapo jong ka balang la ni syabar jong ka balang la kalong ka jing bamsap corruption ka immorality ka jing jakhaya ha ka rokombim ka jing bam don ni ka hok ka injustice apo jong ka jing apo gibalang ba syabar jong ka balang ada kinong saray siya ka blok hot do try ki depan keren ni kini jing baman baro. Kandan ka jingkala haga juga po kaman ra ya ka opposition kaman ra ikinong syun kaman ra ikibri batuma banjot yepi la kalong syapo juga balang along syapo ka imlang kasalang kinwan lang baki media kinwan lang baki authorities kinwan nakapercay Allah
Tamara lakhot ye hipat dau Kristisha. Cika kam ga jong oblay. Kumno Jisu ang. Ngan puli kini ke benta. Naka gospel Yohanes ngong ka khatsan. Kadakot ka ba arpo khatsan. Kadakot ka ba arpo ka Bible kong kumni. Token mau ye kata ka ktien ka bang alaong mga hapi. Usyakri umlong ba kham kraw yo kenra jangu. Lada kila leben yang kin leben ro ye pi. Lada kila sumar ka ktien jonga kin sumar ye ka jong piro. Lada kila leben yang kin leben ro ye pi. Kata-kata ke jengkot ye nong sarai. Kata-kata ke jengkot ye kristan gi basisha. Dan mabang shifting ye ka persecution, ni shifting ye ka opposition, ni shifting ye ka jengyap, ni shifting ye ki egi baro. Pelong ye bang inum kren Persia ye ki evil. La kalau hapo jang kapalang. Bang syabar kapalang. Kebasosi ban ong ye pi. Bon ba ki ba korop aga government. Ki de ki ba syong hapo ki yeng mani. Kebasosi bang ya keleng-keleng hai ba bon ba. Ka syong ka syong man ka baca klek ka klim ka auria ka jinga jot drop ka kiat ka stik mau dong na bo jang kapalang kim no ban keren Persia ye gini ka immorality as long as kiyo no anda kila yap oh kiwan ban keren sosun ay na ka banda jang stang man kandok ka service no useless ipat ba kila thok ka comment ka bagi song thu bagi ni ki kadang ka injustice ka bakraw nadun na po ka lang syabar ka balang kadang ka politics ka bakraw ka jing paman ka bakraw na ulah try on one ningkong kinong saray kan ha pa ka jing bisar ka jang what would feel like na ka kati ka jang try kay ka bujusu ang pakai ka bangi kalau mark pa balengin mo pan kren ba kapalay na man shifting ka persecution ka opposition ka authorities ka media kimuan Persia iki. Kabasal. Balay bagi ni kinong saray ka jala kung bang ni ba. Bon na kinong ngamong baro kilong tadi bon nakikilong kumta. Kino bang krani ka jinja. Namar baki desire ki kwa ya ka jingsuk bat ka jingprian. Ka jingsuk ka comfort bat ka acceptance nakibliu. Ya ka jingsuk ka comfort bat ka jingprian. Si bon ba ki postong ka do kilong kumta. Oh kiwan Yesus kananya oh kumta ka balang jang kumta ka balang jang uta ngomel film keren ni kita film keren ka pulpit kadi ka pop address kamni ka besniu man keren ka jingisha kan penban penyo ya ka jikakti na utrai na dat lepoy ka pulpit man sikiti nam kim keren bale kidai ginong syukur nong syukur kim iye ye kilang bron kim iye ye kilang bron now lagi expect i desire ka comfort but ye ka acceptance balik pi kani ki bon ba kinang sarai ki kwa ye ka comfort ba ka accept to be like ben appreciate ben accept daga pertai but lagi besyong ka jingis teng ke juki knowing but don ki brio ki besyong apo ka jing hikai ka jingelap ka jongki ki degi brio ki belong karap kelim ki nang peniap brio ki nong shono ki nong lepaman nong ritaro les mapi kim nut ban ong ye kim nut ban kren Persia ye ka jing paman namario bakido ye ka jing mento kumtaki kiari ka jing siapa ki kiari ka jing siapa kinu ban kren ki hard root kisang ban penjam ni kubor ka jongki ki penbon ye ki joke sa ka pulpit ka jongki oh teng si kenta ka jing kren vidit mai YouTube fear kibet ndoni eh ka kubor kejela ka jing kalangam balang bagi bon ki beri ki bahapo jongki tu ki comment jong ya ro try oh tama people store labun stang ka jing shot sa entertainments. Don't even know. Ye ka bakian ye ka bakikra. Ngalay syong bagi ni brio. Ye kendo bagi samla. Ngong kat tu filaya entertain ha ka jingasen. Dan keliwi ka jengkeli. Bon ba habang keli. Kim dona idea. Hikmit lenti kumno
makin keren ya kajing sisa. Upol, umaham ya kabakum gani ke jajing syakri. Ya kabakum gini ke nong sarai. Ya kabakum gini ke brio balai. Ngan puli ya fina ka baar temuti lang bersaw. Kadakot balai. Utray, umensi utray. Utray lang bawa apostol Paul lai thu lupa bakla ja kum ta ga jala ga jungi. Ka baar temuri saw lai kong kumi. Damar ka por kan ja. Habakin om syashkor ya ke jingai bajana. Nadu pulpit. Om hikai isu ke jingai ke badai. Henry habaki don ni skor badai. Kinya kenton haladi ya kinong hikai kabakum kijing kwa grai jong kihi. Dei beta kadau kajing ro ai kabakum gini kinong sarai. Kajing ro ai kabakum gini kijai pasto. Kibam keren shu ai kajing hikai ka basija. Kibam keren shu ai kajing kai ka ketika jong play. Kibam sneng kibam penbek ni gibrio kibam wan ni gibrio ka ketika jong play. Kibam shim ni ka right discipline ni kabakum gibrio pokajing syakri. Badai na kadau. Ba kim no ban keren ni kajing sisa. Kim no ban keren ye kajing sisa. Ka baar temuti ka long balai. Ka dekot ka bakan ri ko ong ka jing tho baro ka long ka bala persa men sim do blay. Ba ka ba mentoy ka jing kai ye ka jing steng ye ka jing penbet ye ka jing penmlien ha ka ho. Ba ka dekot ka baar long basawang no to men ye lap ye ka ka ketien. Men yai men ka badai por. Bara ka bam di po to pen kendu to sneng to kendu de ka jing slam baro bara ka jing hikai nama ka por kan ja bakinop sa score so ka jing kai ka bajana Henry ki don kini wan ra ye kita gino hikai ki ban pendat ye ki score ka jong na challenge ki pa so fi kren ji jai ka jing man ka balang ka jong pi bon ba ki ban kenrea bon ba ki ban pet bon ba ki ban show ni fi Pilong la kloy ni ya. La khot chi sha do blay you pi pilong la kloy. Bon ba ki politicians kin man just action. Pinam yo ye show. La khot do try chi sha. Pilong la kloy. Bon ba ki ki rus pa ha pa ji sekri bi ki baya ki balik ka bamon. Ki berkhat ki ba berkhat ki buram maturan. Keren ni ka ji sha kinam ai show. Long la khot sha do try pino ban keren. Maknang makipat ba ki bakum kini kinam kho ki ba comment aga sections. Jongki media nangta kabenta kababot balay bagi nuban keren ba ikay yung siya hapo kajala ka jungi namar ba kilaya compromise haka jingit teng ngasno pelaban i bagi Kristen kilay banya doay lang mo Hindu baru Muslim pinang keren ni kay la kharem lut ika ketinga jong oblay lawan ra de kijaji kay bakhala nang kaipat niya nang yakren iki ong hana kani gede kana kajing long kaway onam don jing long kaway but kajing thalah kajing long kaway but kajing thalah but kajing ke bakhala kamon no blay kawan no setan kada ka compromise ka bakrao but ka holiness kajing long pertay kalarong atau kata kamdai ke jing sisa bakat balang ngayon kisni kela persyang ya ka ban pediang ban adopt ya kita gi values dong ka partai ban ya ka values dong ka ketin ka jang oblay ka pisa ka success ka kom roai ka kom tem long kom ka rock concert dan ka jing renti ki ong hana ba kata kawan no oblay kini kisam na ki enjoy ki pendep ke jingkwa jang kado ki orang nang ngile ka ni ka bantau try on da fia shong barki geli ka ti jong blek had no idea pi expect ba kila ya ka ban yeng ban kren ko mo charlie ka ki we ki crowd jong blek kum jong John MacArthur bagi bla late no shwa jong iru pi expect ka jela ka jongi bangila ban yeng ji sha ka bantang ka ji sha ban wan ban keren percaya ke jing bombat nganong bakalay ke mga keren mabali haga bali bagi mo bang keren ke jing sisaba takwa buram ni iba iba thoy comment namar ba ngilong tolerance ya kapop hapo jing balang ke jungi hadu bang imnut ban keren haban hapo ka balang imnut ban keren ban ya kapop ngilong tolerance ya kapop himudur ngin der ban keren ya kapop syabar
Sabar. Pilih bagi lang tolerance mahapo trong kidon gibri badan bor. Kinang alam gaban bor. Ka office ka bakrambo, kamprobo wan ki politicians, wealthy members. Hadu ba kawan ra ka jing ship team yaki. Ban kren. Nan mana kren yo kimino. Yo do nong. Sibun kita, sibun ki factors. But then ni kimno ban confront ni po bagai lam siya ka compromise baga balang kalalong kom ka pertay. Pangong yupi. Ya ka po baro ka bangi iya ki gentle sabar. Ibang nga iti. Baro mentaki na po sa kapalang. Juwes hakaryam ka ben. Nong ifi utrayo iya ka ega baja. Uang pi hibaarsa. Dan nong rim shoot ifi. Dan makadaw kim tip iyo ka ja. Hawa kabahapo kumnut man kren pibo ban kren nga baja bar. Day naman kadadaw ba balingin mga kren. Balay bangim not ban kren. Bun ba inong saray kim not ban kren yung ganyan siya. Kim not ban address sa kaching pangman. Kani kaway nagi factor pa. Kani kaway nagi factor. Badihang ni ba Jacob umaham jur. Kachiti jong Jacob kanong basaw. Kadakot ka basaw. Pi gibaklim atau pimtip baka taga jingalok baka pertay kalong ka jing shun yaw blay. Nama katau nunuru ubamon balong lok ka pertay upalong ilade ubashun ya ubleket. Tadi ka baga Bible ka warning ka bakraw. Nagbasnusi baka church kasdang ban adaw iki values yung ka pertay. Ban penrung iki aka ka jung ka pertay lakalak hong panglut na dong syadong. Pitip na kani ka scripture kam dor syu hake bon ki pulpit ministry. Lalong tang kumagi jing itu kana jong noro jong no tang baca pendep niam rukom. Alangin pendang kam hok ikaktiin ka jong lebeng da sung thu ba. Ia ka rukom badai ban yo jing kai ka rukom ka badai ni da sung thu ika jimbot jong kangi ngin kai ngin peniyang ni gibriu ki bakom kita ha nang siya kamat ka jing chikori ngin sa pen mi ki nang try sa pen mi ki rukraw jong jeng ki bedon ni ka nong rim pagi ban kren bala hot shadow blay mdai shu kitu ki basulet puli giba syukwa long pasto banay puli tanamar babiye tanamar bakordo kam babalik puli no kanang banda pas banyo kam balang bahe liti kum ta tapi kilong baro kumbang yo snyo na gini ki parlok ki jonga dan sa kikmiki pagi ba ang babiye pala ni unda jiman to mi kam sorkaw ni kelek puli no unda yo kam pastor mi modor ka campus so ka kam profession kadika calling bagi taga blok hot do blay kin prepare ka team ka jong blay ay ka courage ki bakin kren kumta kalok jong Charlie ka ong ba ulok ujonga tangkaway ukwa ba ka pertaikan TPU ka uang ba ka pertaikan TPU ka ditangkaway ka courage ba ka jinget ka jong siya isu ka ngilado badin ka daw compromise worldliness ka rupa gabalang badin ka daw ngimdak ban kren shoe dia ka jinsiya Nekay, kaba ukris umaham, hakaba lang ba upol, nakaba ng conquerent son, kadakot kabakatlay. But IT no, yaw tao bakat uta hausatan, ya kaman penjot ya kado kanang ba unyo pen ya kaman se makasmi yo jong uji sukres ubol try. Aga di ka konteks dan way kun ubay syongka patla ka jong ka katanga jong pa jong ubat kabalang ka tolerate anda upol snow spang kaniyo weng ya ka ba kumuta na pedeng jong hi inod ban ang kumta gani kisni gisyukran na pulpit penjem ka khubor tip biang-biang kay baja yo ka tolop basahaying klam pendep ya ka jingcisya nang fi nyaban siu nyabang accountable lakmat jong kumta baro ngilong free kum ki blang tip kum ong way bre nga po jantia pastor ngilong kum ki blang haga balang ngim tip ya ka beneng ngim tip ka kendau u pastor wan chi sien chi snem haga po ka balang ka klim ka aurea ka tu ka tim ka penyap baro don hapo ka taga de ka beja ka jela ka jongi ada nga khot ya gitu ka blang khot chi sha ba ki nong sharai po ka balang one kre ela de ka tien ka jong oblay ya kadu la kalong ban ngaro ngada na po sora ngasa po sora kadong ga ngasa ka di ka pom sok men hajan yung kabalang nang saulia
Wani kado. Ini keren berka. Kita ke bala hot chiza da utrai ban tray ka kam ka jong blay. On train ye fi hakaktian ka jong blay. On pendiang ye fi kibri slur ka jong slur jong utrai. Kenang ba kong ni ba kenang bang inum syak keno kom ni. Kenang bang inum syak keno kom ni. Kaban riu ba ka bakat do. Kalau bang ila do no ye ka jong slur ukres. Christ centered bol ila do no. Kajing do no kajing slur na marbang ila lose sight. Ia ka ding now kres. Kalau lose sight ia ka ding now kres. Bamenta la bujlino ia ka kubor jang ka ding now kres. Daka prosperity gospel. Oh, hajala jong ila bun ki bakum kita. Ngadang yo sngo kan ke singi ke jinglap hajan jing jong asih dikion la pingai di supinyo kali thmai. Kum kita kena keren. Ka prosperity gospel ka false gospel kan sampai igi video jeng belalit no bangan sanang pelaj ikan ni. Oh, ngek yu disu ba pinam bangshu. Ka kali thamai ka ying thamai ka pisah habang kanang roy. Kum ta ter kita royo jisu tangkum ujini. Pimodor ka bakum kani kan wan raya ka boldness. Pulih ka Bible la fi ibu Chris bagi apostle ki keren ni ka bakum kata ko kubor. Kikeren kan yang gospel, bau Chris ulayat nama kipop jengi, ulami pat yang kapan kesan ni yengi, so kibam juga bau ukot lagi baru bikin kalah pamut lagi pop, bikin cari ayu kamu try bau nong penem, bau kamu tak jeng embam juga, jika pop jengi on mak no, jika hok ke jong un ayu video jika jadi kesan, hakmat jong ubeli kepada jika hok ke bau Chris ayu lagi kam keren, jika prosperity gospel, hau ubeli kerku pendap yengi. Kamut pat ban long kristan na ban nget Yesus ban susuk be ka pertai badai na mga tatadaw. Kila buon ki bakom gidi ki kubo nget na don na pleng chufi song ka bakom gidi ki jeseng. Pila kemilenti kong tayo Krista. Dengan ang sedep like lagi video sa pang ucali ka puli kat Bible bara Yesus ku bau keren bau kumno ki kristan gidi bania puli ki sitiu pot puli do ka bakot jong kita ciben pa fin snow thu ka jing khat utrai kristan la bujlino da ka bakom gidi kubo da ka jaga jaga defna kibot mernur ban yo boldness ban slur ban kan ka jing siapa ko balang mar ka ik baja ka lang lang ka sensa ka kadar hagi ko office trekam kin keren ni ka jing sisa kinom keren, kin pet yap. Longkong bathaw NGO group ban yo anong. Pandagawan siya ka real fight baro perkrat. Baro perkrat. Babangila do ika site jong ka dig now Chris. Ka message jong ka suffering na kabantaw Chris. Ka message ban sya sitom na kabantaw Chris. Ban sya keren ben na kabantaw Chris. Ban sya heben na kabantaw Chris. Wat ban yap na kabantaw Chris. Lagi duno ya gani. Hagi jing syakuri ke jongi. Baginya bujli daka pisah, daka nam, daka entertainment, daka music, daka yang syakar tap, daka enjoyment, daka pop, daka formality, daka tradition. Now ya tu yang hatung ila ban keren ya ke jing shisha. Hatung ila ban keren ya ke jing shisha. Buat ki betip ya ke jing shisha ro. Ki menurut ban keren kiri. Ki aidao. Ki excuses Allah, ki excuses oh namar kom ta, oh namar kom ni, pin expect lay say ki way. Laburom yo brio, la ting yo brio, laburom yo ka building, laburom yo ka tradition ban yo Chris ban yo ka jingisha, ba ngin expect na nong yu. Badai hantang nong yu. Dei hok pangin yo mo komunik komen ba. Bon ki pastor kinong up hakini kisni. Haka jala ka jungi, no sarai ka jala, kinong ilap ka jala ka jungi. Kim note ban keren shoot ya ka jingi sha. Kim note shoot ban keren ya ka jingi sha. Kam don shoot ka popor sha farding. Sakama ki bajot, sakama ki barem. Note ban keren wat ka e ka bagyo i. Dehang ni ki jot. Do site ngala lost site de kading fna pe mendo jisu ong tum da ki bakwa ban bot nga tokin ba ai kading fna ba kin bot na din jo kin len de
bai ka ding fna bat kin lek nu kin bud na din jonga hoi la pen im ngi dau Jesus Christ marway talas kem ya ka bam jukut na ka perthai la khot ngi bagin ba ya ka ding fna Christ hai la ni la du no ka ta ka kubor la bujuli da ka prosperity gospel da ka spa da ka film da ka entertainment da ka sin da ka formality da ka tradition da ka ngam ka rukom so si ban i wala ka jaga ka bangsa dan reality kailan ka outward show sudah pastor di batip ke Indonesia keren wa ko slide try utip ladaki peniap pi ka ba khamba ka ap pi lan da tino ba balai ba la do noi ka boldness to Christ ka jing ba jumi namar bang ngila lost ngila do no ya ka borom mo Christ but ya ka borom ka bo try on 7 pau haka sungi ka bon wan na ka borom padeng ni upolong kumno rumba pra baka jing sok sat jo ni ka pertai ka mla banu jor baka borom ka basa ka ba on 7 pau ila do no ka ta ka borom ka ba on 7 pau kata ka borom ka baka kham khra baka ni ka pertai ka mla banai ila do no ka borom mo Christ ya ka kerteng mo Christ ya ka nam mo Christ dulu di kita labu jeli dekat building labu jeli dekat tradition labu jeli dekat man centered service naya ketu yang amanta atau ngindani ya ka slur bagian konfront ni kapo hapo ka syakri ke jongi hapo DC office hapo sekretariat balai drop rung apa ke emlang ka salang don ki spa ki balik ke dia kam dekat sarkar kam nu ban kem kam nu ban shim ya ka right justice gini nama ka ngai don ke ha kalendat ke immorality ngindon ni ka jislur dei berkadau kat ni ka jela ka juga jenjar dan ke mafia ke bakra halan dat iki baru la kalau ka pukut jeung ke balang la kalau sabar jeung ke balang ka Bible na ka belengkong Korean we apply ka kuno preach Christ and Christ crucified la kalau ngakut la kalau sabar belengkong Korean stan ka dekat ka bakat lai ka ongkom ni Hendrya kita ki ba sabar ublay kenyon bisan di kumta to pin nya pen bito yau tau baman na pedang jangpi disiplin nya gini ki ba kam kristan ki ba blay ki ba shisha ki ba im ka ba ki mon ki ba ya ka ba ki mon disiplin wen ki na ka jing sakri jangpi ton da ki wan sa ka jing kala mo sa le ka doi ki snang pen be nya ka tingi jing le king kala mo kenya ki kum ki bam nge dangela pa yu kris yala pe ka gos hap dang jing la kim kala mo ka jing bisar be ka ap na ka badang jangpi ne wat ai la da ki ba kin shong ja thai na po ka pala Perch, jika makum kita Hebrew na pedang jongpi. Isaiah kalang ba kaba san bupra ka dekat kaba nengkongan puli dekat Bible Shafi ka ni ka janbi ka ni ka puat wa mentah. Nengkong kong kum ni. To pertajam la ka rendang. Watengkai penjami la ka ktien kong ka ronsing. To pen benar ruha upai lang jonga. Ya ka rengkang jongki. Pen benar upai lang jonga ya ka rengkang jongki. Pada ka yeng Jacob ro ya ki pop ki jongki. Ala fide ki dong sarai. Isaiah san pupra iwake naduk mentafi penakam ya ka pulpit na ka Matius ng bajipol ka pupra ujisu ang kumno Mating pi ye ki bre ki balaban ketak tay ka dog mamla ketak ka mensim na shifting pi ublay balaban peniap ya ka met pa ka mensim ha dujok ding pada ki bentak ya basmat wang kumno ka ka keren ka bari yang kalau tudung keren ya kata penbenapat ba dari hot shisha do kenang baki pat ba ki tok kumne ko comment section baki nong syarai ki nang elap ni kasni ka jalai ki ban keren ni ka shisha nama kini dah kadai ke ba shisha ba ngam la ban ong ba kalong ke bakan mangai i la ka jong ni kata dalagi jong ki khmat ki jong kapalang ka bidengong kedawai kumno on dalam lakem ni ki apostle la penstam bay ni ki baki ban keren ni ka gospel ni ka jing shisha ni ka khubor ka ba shisha bak hendak kita kiba syuane tak kubur kim te ban nget je kan nama kim te ban nget je kan shisha ki berngam berset ki set bende ki de finya labiang in set de fi po ying ben langin peniap ye ki pe ke balang ke benengkong ke jibab kumno ye ke bakom kini ki breu kam ki apostle nga besau ke dekat ke ba arf kendai ki bangai kong kom ne
Tôi minta atrai to kmi ake jing berngem jongki. To kmi ake jing berngem jongki. To airu haki syakri jong me. Ban kren ni kakatien jong me. Daga jing snowslur. Sudah. Usar lika bagi weipat ki parlong. Ki pastor ki mga iit la kalong Amerika la kalong haka jala ba weipat. Ngay sngow ba wa usar lika bagi ki pastor ki yo bun sin ni ki threat message na kinang sure ki. Usar lika bun ba ki threat message. Do mi ban kren. O kham song hayeng o mi ban kren. Ulet na ko ka college ulet na ko ka jaga ban kren ni ka jing siya ban address ka wickedness. Jong ka emlang kasalang ban khot di kibli begini wan siya ka jing siya. Haga balang ka baning kong ruk yo ka bagum kata ka jing siya berngem. Hendai gila kum no ki ong ningan ri no ningan sange no ningan phet yap no na kren shu. Kia mong kum ta ki ong kum no de try ki ong. Tu ai ru haki syakri jong me ban kren ni ka ktien jong me da ka jing sngow slur sudah. Ba khot ka balai kuwe yo ka ta juba bat kila kren ni ka ktien ublay da ka jing sngow slur ublay sa sei shu ye ka ta ki bala khot chi sha do ublay ki bat kre le de ka ktien jong ublay ba ki kren ni ka ktien ublay da ka jing slur. Dei ba daw nan pelikot popol khot ki dong sarai. Ia ka diga benta. Kam gi apostle long ba arpo. Ka de khot ka ba arpo nyo ka ong kum ne. Khot di ka dong sarai. Namar ngam sim la pep ban ya thu api ya ka mon ka jong ublay paro. Pastor kren lut ya ka ktien ka jong ublay ya ka mon jong ublay wat buri wat tieng wat sange kren ni ka jing jisha wat ada kin shun ya pi wala kin pet kin kersan fi kin be kin peniap bi wat kuslai nama kata la de kren lo pa ka bai pendep ya ka e ka bau bleu khot ya pi ba pin pendep dang la ba shat khan ba yak tangan ban ya ka ba compromise ban ya ka ba om kren ya ka ba om confront ya ka ba om pendep ya ka e ka bau try ulapha ya pi ba pin pendep kren lot what I lad la khot ya pi na ka ba kata pendep hok ni kata kenang ba panabio ik makom kini ka comment. Ada baki beliau kitip mentah ke ke bajai kinong sarai ke jalah ke joki. Singau le ran ban yo i ko begini ki message. Kalak ta ya nga. Dua lem na ke benta jo nga bangar ngan ne ke jing silur. Bangala ban pen mi ru sibun ki beri ki basilur. Ki baklo ke ban kendo ela ka jong ka jing lem na kan tau Chris bat ka ketien ka jong. Ban address ke bikin ke pop ke ban shisha corruption ke injustice baro ni ka don ka ketien ban address lo. Kam tam le ka khubor kawan pendim ye kin se kum ta khoble shi bon ba ya kan ni ka comment ha po ka comment sections ka fil tho ha ka to ka mes ka khubor ka barang pelak ka bedai batu Shirley ka ngit bagan ka khubor ka makan mentakan le chepi